का मान हाँ मान इसलिए 27 किलोमीटर कितना 27 27 Arparkan नहीं Arparkan नहीं ओके भैया भैया कितना कितना टन कितना टन 30 टन लाइफो हम लोग का पासिंग गाड़ी लेकर 35 उसमें आपका 25 माल छोड़ दिया खाली माल और बाकी खाली गाड़ी। पहले जो ये ब्रिज था ना हाँ। इसी पे टेंडर हुआ कंपनी का। अच्छा। इसको तोड़ के नया बनाना था। लेकिन अपना नदी है, जैसे बारिश भी ज़्यादा हो रहा है, पानी ज़्यादा आएगा तो ट्रैफिक को डाइवर्जन देखो उसमें रिस्की काम हो जाता है। सही तो इसलिए कंपनी ने फिर इसी प्रोजेक्ट को रियलाइज़ करके उसी टेंडर में इसको नया न्यू अलाइनमेंट कर दिया। इसी में ना पब्लिक को भी आसानी रहे आने जाने में। तब तक ये पूरा हो जाए तो फिर इस पर अलाइनमेंट चेंज करके फिर इसको अच्छा ये आपको तो डेंजर पोजीशन पे है ना। आपको क्या लगता है ये पुराना ब्रिज कितना टाइम सर, टिकेगा? इसके बारे में कुछ नहीं कह सकते। जैसा कि देख रहे हैं बहुत यहाँ पे बहुत डैमेज हो डेंजर कंडीशन है तभी इसका टेंडर लगा। आपका अंदाजा से मतलब इस ब्रिज से खाली कितना टन जा सकता है आपके अंदाजा से? यही है 10-15 टन से 10-15 टन। जो अभी निकल रहा है सर। Bon kila sakhi dala ki jong ki khmat ye ka jingma ka ba ab khmat ba ka jingking surok ba banya ke kali hadwar ksuin ka ba ha phapo ka snong lum si lama bhoi rambong Shillong bypass ribhoi district kala bandkut nikedia ha kanu ka por kate ke jingking surok kali ke de ke bala rim bat bala te shwa banwan ka surok ba Shillong bypass bat ka sarkar lingba ka tanat badai pen ya ki surok kali bat ki bor district kilapan bana bana kate ke jingking lasha banyai tangki kali ke badon ka jingkhya hapo ka shipho metric ton Henry namar ka jingwan ka surok ba ka badai ban pe lingba shadu shamau ringkneng East Khasi Hills district bat poi shikibenta ka West Jaintia Hills district East Jaintia Hills district bat pe shadu shikiwei pat ki jilla ka thain shate la mingi ka ri India kumta ka sarkar ka late da ka wei ka jingking bala tip kum ka Bailey Bridge bat ka bala plir pajba do sembut menteri rang ba ka jellau ba preston tensong ha ka arp san tarik ulber ar arp wei menta ka te ka jingking ru bun sin bun wat kalapra bat sator bha bat ki trok kitmar ki batam me ka jingkhya hadu da ki lai pho ton shaneng ki yai na ka te ka jingking rim Telada ka jingking rim kan dukut nepra hakanu kapor namar kamla kershan setiai ki trok kitmar ki badon ka jingkhya palat ye ka shipho ton shaneng kumbalabu kanwanra e ka jingdu nong ka bakrau bar ka jingle ran kan leit ningkong saka sarkar jilla ka ba omsem la shim kilat kilinti ban pensuk ye ka leit kawan jong ki pajba kumta halor kate ka jing sator jong kate ka jingking rim bat ka balasha banyai trok kitmar ki ba palat ye ka jingkhya arpho lani laipho ton ka wei na ki seng bhalang haribhoi district ka Confederation of Ribhoi People lani ka kom hapo ka jingilam uba bandari renta thiang kumu president rangba kalami shakhmat ban penremjur hadin bala penlong ye ka jingjurem ha ka khatsau tarik unaitung kinongkran ki bala ther ting e ki bor sarkar ki bamshim khia ban pen bhai ki te ki jingking surok kali ki kanthop yu ba bandari renta thiang president barangba baduba Roland Lingdo president jong ka kop nongpo circle ka ba bu yang i ka jinglengo shibun hak ba yede berkene ka jingyat jong gine ki kali overload ki kali ki ba kit bunton hang ne ha ka jingsia ka ya kene ka surok la ha ka por ba la dep ban snai kene ka surok kat kum ka jingtep jong i na ka liang jong ka seng la bu ya ka limit jong ka hapo jong ka shpouton Henry menta pate ka jingkali ka long ba kumno kala ban long automatic menta ki kali ki ba ngio i ki yat hadu lipo ton ki don ki kali ki bang la yo ban yakran bat kini ki driver hangne surok ro ngi ki ba kiet hadu ki lipo arton ki la pen ida ka chalan jong tu ka jingkiet jong ki te ka ne ka de ka ba nagaliang jong ngi ka seng ngi dap da ka jing sngokya ka ba crowd to sa kawai ng akwa ban penpau ba hakane kapor ba ka government ka day ban kam sim khya ya kano ka bakale ngim ong ba ka kam siam la wanra ya kano ka kam penroi hapo state kam siam la le eke na mata ka ba no jong pai ba kale Henry ka jingkwa jong kum ki seng kum ki nong trei mon som bha na mata pai ba bo pe ki emlang salang bo pe ya ka khia ka shon jong pai ba ka long ngi kwa ba ka no ka ba ki le kin sim khia kin ka kade ban don ka proof kade ban long more improve
kumban siong menta kumbangi kumbang iba preston i sar preston i honorable deputy chief minister jungi ila Ukraine ya kane surak ro kadon ka validity ke bahapo sansnem mo sansnem na tu ba spouse nem i ai kata validity henry balai menta tang arsnem ka e kane hato kane kade ka tamasa na mata jong pai ba ka kane bro khoi kalong kum ka advertisement namar kumbang i menta ngai i sibun ki construction ki ba phiwanra sibun ki ne kita ki ba phile henry ke long tang kum ka advertisement satu ro pra satu ro khlem satu ro do satu ro dukot kinar ki kai kane ka jingdu nong jong pai ba kawe ka jingking kat no sin pinsna kawe ka jingking kat no sin pin hawan ra ki engineer kita ki new technology kita ki new design jong phi kita ki engineer jong phi ba pher na ki company kane ngi kita wajur na kalyang kaseng ba ka ba le nginam ong ba ka government ka semle ka le henry ga ba phi le phi dei ka don kam ka jingjanai ka don kam ka jishania jong pai ba kata dei ka simple ka ba ngi kwa ka nuksa ka ba ngi kwa to nakalyang jungi ka confederation of people Iwan ban waril ne banwan pet pagade syong de jungi again bala de ban snai kali ke ciking kali ban repair de ciking bala dem ba mo na du swa kon pet menta re ngadu popli duty chimisar sar preston satu kane banai hadien kane ke ciking kamlong let kali syo boros kata ngila yo i ban ngila banaru bagani ke ciking bala snara ke NEC project por bagawan kane ke Shillong bypass Asna ya kini ke jingking nadu for ka NEC project. Te andre hadin bakal akrak kini ke jingking la shu repair lana la shu renovation. Pun bahamulu malaya kini ke barim. Te andre ke balut kurur ka bisa. Andre tang hadin arnai lai benai ke laduno. Pun sarwa kai ya ka bisa jong pajba. Te andre ke bangi so kya na kalang keseng. Ba samanta so kuman nakau galyang bagila yo sa kawai nga jingking mai kabala sedang bansnar kani ka dari war company ka batumai ka bansnar saya kini ka jingking batumai ka badai kendai kurur project so kuman bagila sedang bansnar kani tingla keli watu manager wa nomno system tam kan bampor ban pendep ya katai rementa ka jong dai tang ka jingti kedau ne ka jingti foundation nai ka bubu jingmai yangi kalong ba menta kesan but akan negas jingking jong ke NEC project thok tang 10 metric ton adin balak kerja iki ginarat napo tang 10 metric ton la banket te menta gitrak ki baya jang ne arpo ton live ton kidan abang yo bat ini kitong ikili kano ton meket kit arpo live ton itu peneng isu ya kasen सरकार लुपर kai पुलिस पपुली ibayang ne namta ka traffic na namta ka overload na nanday bang snow banong nakalyang gajungi ikarpat ya sarkar bahkan penstat ro ikani ka jintre ikani ka company batmay mentendep no hamkloy namar ba kan bampor adu sistem la dukut no kani ka jingking kan bujinge yangi pai ba basyong basa sikani ka than teladang Lada kalong ane ka dor nya ban ikindo ya ka district administration ba kan simkya ba haban penjisha ba kan jingking gala ban let kana ton tho angne sipotan re kitro ki balet di arpo lai potan en re ke ba ikwa banong nakalang kaseng ba kinsoba nakalang district administration ba kin numpat let ikali bakit heavy load ken yamanta kat bampat dep te jingking batmai ini apshwa namar bayo badkut kan jingking kan bu jinga par ini pai ba isu kuman hakawe galyang ma ko jingking dor soi bala bananam nare sarkar kamdan kita ki polisi terekam ki ba ha kane ga jaka lai tli ki jingking yoi wa ga jingking barem ga jingking NEC mai wan sakawe ga jingking mai lai tli ki jingking yoi ne ba kane sarkar kala banonra tenrai kiwe ki shnang pat tanggawe ga jingking ro natrai ki semjinga abang ipet kiwe jaka tanggawe ki jingking ro kemla banonra te balai hangne hadu lai teli ki jingking kala banonra yang sobon ro ya ka sarkar megalaya ka balala banonra lai teli ka jingking apo ka snang jungi polung selama sukumen ba ko galyang tenre nge ka pare ka district administration bukan simkya ba
pat dei ban sha e kali bakit palat ya kasi putan banyak na jingking kumba bila tho sanbut lada pi pnya iki truk di balakit ki arpau lai putan so ba weng na e gani ga sanbut wa ang ni nai pen kelumar yu pai ba lada pi pen kelumar yu pai ba kelumar pai ba yu i bagi truk kit load heavy load pai ba misalnya ban khang la ne ban bat dalaja kata ba mi bat kasami ke huri ke hura namar mana pen huri urai pai ba de ki breu jongga ki breu ki bobo e kena sanbut ang ne mentai ki pot ho putan ki penyak lai putan